ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibanta ka jing rakhe ya ka jing dap san post nam jong ka jila Meghalaya ka team Jiva harangkat ka jing trailang bat ka Shillong Press Club haka R4R tarik ubanai kala lingkot R1000 R4R kila sam ya ki Jingbam shiki Heprit bala ribat sumar haki child care institutions bala penyai de ka sarkar jila bat ki kinhon traimons ngobha ba pher ki badan hakeleng ka nong ba Shillong kani ka kinhon hapo ka jingalam jong senior manager UKR Bhattacharji baru assistant manager Raj Nischal jong ka team Jiva lem baru president jong ka Shillong Press Club uba David Lightplang kilalaj ban IT ya kini ki Song Jingsam sha ki khat south li ki jaka balari ya ki khnaren so baha ya pi minta kasih mo so komen ba pi kan mau yang ni aku mungkin ni ke Meghalaya dia kepala adab pembahasan post na minta de so kenat bani changes kepala abon and they kan mau yang ni kena jeng ni kepada special children all of them they are very special children no de kini Jingbam ke bala pilawan ra la yang so baha ini dekan ni ru kadang kadang kepahung go bakau ang komen and I just want to say a few words. Thank you so much, and I wish you a very happy Meghalaya Day, 50 years. Thank you. At present, we have 75 inmates. You don't know Pusan what? Of all the categories, okay? You can take at present, you don't real. Plus 18, 19, 20, 21, 22, 23 girls. So the rest are all boys. Yes. All right. Thingy. Just avoid the eye faces. Thank you. Oh, di layung ni ya. Ini yang selalu itu. Ya, guys. Welcome. Thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul is at rest. Oh Lord, I give you thanks. Thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul is at rest. Oh Lord, I give you thanks. Thank you. Yang suhai kiwi maka yang pelak yang berkuar berkuar kiwi dan seset ini orang pedang kecimbun kang kecicet contoh pedang satu lagi berkuar contoh dan kalian kohong di luar boleh melengkap bat kecim Jiva pada Shillong Press Club boleh dikui bahkan Heprit buat nak kalian kikun di dan san poang pada staff di dan kat
yale yaki jing at the boru play tungin ten stray akanika perchay Tinu play ka ong ya piana Tushim ka jinking at yar banyadra Tungin yeng, tungin perta Tungin tur, wadha jingma Tungin yale, yaki jing the boru play Tungin pen tray Akanika perchay Akanika perchay Ngila ada beraki ka kasngi bekerpang jongi sanpo teli ki maumer ngila jam aka jing yo ka jelala ka jong ka bapura andre lesi na ka daw jong mu knyang jing pang baki wei ki daw ngi lesi komplet ya kasngi ka bekerpang mengio ka daw ka de na ka jing len ladi ka jing chakri hop ka jing sacrifice mo but made but met but bor but app snam bangin yo ay kani ka jela hill state Meghalaya remenen ngiklet yaki ngisukum ya perkhat apo press club lesi kidon napneng jongki baha kato gasngi san post ne menchua ki risa ki shat ki kmen kamot pran ne khnai lat ne hala kisnong andre lesi menen pat kidon ki benta jongka jingem ka ba jenjar kidon ki badon ki old age home ki banum bakak kikur ki kha ki kon ki prasa ki laklen ki don kum kita ngim dei ban len te nakal Shillong Press Club ngi snow day ba ngin ai burom ya ki long shwa jongi ki balatri bat met bat men sim ban ai ngi kani ka skin ki bakraw da ka ba ai bam ya kini ki long shwa ki bait meit ki jongi ki bedon ha ki oli jom yaki na ka daw ba ka jingyat ka kerta ki sister hamosi home kila kerpat ingi bangin inum ai da kabam bala da shet ringin ai da ki dry ration kum khau si dai ni tai tingin pinbiang ye ka to ban gin ai da shai menta ka singipat ngin li ai saki CCIs ki child care institutions ki bapnya da ka sarkar bad ki seng balang tingipan ka list na sarkar ani director social welfare ni skongo yi ba bran ilai hi ka list ban ila yo ban pinbiang ngatara ngi don balai spatam kisong ngin ni ai but kani baro ka urlong om na ka jing krang na ni jing kwa tang jong ka press club ni ka jing etri lang bat ka team Jiva jong iba bablu baro ki pi to i kum we na ki rongba jong ka jilla u citizen u nong song snong jong kani ka jilla jongi ba tur sekmat ban pene pensa ya ka jing itanan jing ko jing suba jong ka Shillong batru ki khapsor te ni li kendo I da ka phone yang mengi kwale kunta ban mai ru klam artati yang da kamon sumba ngakmen ngasungo ya kani ka kabu bangayo ban trilang bapi bangin ken mau burom ya kilong shwa jongi te takadaw nakaliang press club mentakas ngi sam tingi wish ru ya pi sasisen ka jubilee ksiar ka ba ka ba men ka ba po ka ba pranai yang ibarok Jiva, the team of Jiva family, which to serve the Meghalaya Day festival, and हम लोग का उपाचार जीवत पासवानी blessings, we wish and give thanks to this Meghalaya Day, and we also feel proud as to give some foods in everywhere in favor of our proprietor Mr. Jiva Paswani. And हम लोग thanks to our proprietor and thanks to this
team where we serve our this